Kajing bekala bekrau tam ki gentai ha kajing lang samla jungki kublek prolog samla apira pura na ka apira channel ngaju barbore kajing kli apira ulog jenga uba buat ulog jenga umju wan rakau hing ulog jenga uja me chino ngamtip dan ketu kini samla gentai kita sekiong bahasa apira usamla jenga ula dan samla chawai usamla jenga ula ja chino ngamtip umju phone umju tek usamla jenga uba buat kumta kumne kumtai dan sibun kidau dan ru sibun ki jubab han reha kan ne kliman ha ne kapor ha ne ka video ngakwa man keren Kato kene teli ki dau bo konsan ki bawan ra ya kejing kala ki bawan ra ya kejing kulumar ha kejing ilang samla ki kentai but let's say ka dau bo konsan ka dai kejing bakalahi jong ki kentai ka banakong kolong ba kar kom jiet iki shinrang kabar ki tebe ya u shinrang uba bakala basniu balai kajing shongkha ka baklem lei basau kejing ni perniam ka banakong yat ka dai kejing long briu bo pura ju ka kentai ba kan jiet yu shinrang uba ladon kau lane yu shinrang uba karun kecing kermen un sadon kau hadin habut ngili ngi pulena psikologi ru ko ongkom ta kato kane teliki kato kane ngut ki samla shinrang kita kesinga apira ngadon ka samla mata la elang arsna mlesna hanrei kala ino inga mata kala don kala yo da bodan bai don kali bo biang kambing jam ngate beduk baraitong dengan lek kum apira sengusun ai yela di hanrei nga ai ki kejubab nga ai ki kejing kermen Hari ni video ngakwa ban keren nak mata kisam lang kan taiba kim dai ban le ya kan ne kejing bakala kana makin light na kan ugun jinge adi na bot ladang ipet na kayang kasam jingi ime ipa ya kun serang lajong ipa ha ka school betan ha ka school nong kendong ya ki kun kan taipat ha ka school ke barem andala ya lok ya ukun serang lajong ipa ka patulun jot siyeng ka lok sing ka kur siyeng ka lok jong u handai ya ka kun kan tai bat spa bat peu bat yeng bat sem bat jaka bat putah handai Haba ka kentai ka ha ka ba ka samla kentai ka layo lok pat ka layo samla la dayo da ubaduk Henry wat la uti beri tu beli wa la utristom kim yusuf Henry la dayo da ubala biang kambing jam la dayo da ubarispa ki ya kemen nanong biang ya ukun serang lajong ki pa ka patulun jot sudah Henry ya ka kun kentai pat ki kwa bu un kan yo da ubarispa kentai nanong pi wajula ya kan ni kecing bakala la da pidan yo we usamla jepi uba ie jepi uba treshitom la sila buduk lani udang yele haga jing mo chung u lani udang don haga jing pule pim dei ban yan ujor ya u bat kiwe kisrang yai kershan yu yai sha bat u ai ba ketu ke jing ie jing pi kan yai te song bat kan yai kiu suki kiu rangkat kan nungut ngai i ki jing kesem habam shwa kiduk ki raitong renda ka dau ke jing te song mentaki bahakimiat kibit kibiang Handai dan ketu gani hagai bangai kendu kisamla pelok shinrang junga ha kejing puli junga ba per ha kejing puli kendu ba kisya ino haus haka samla gantai tangna kadau ba uduk tangna kadau ba umbiang karyam gabai tangna kadau ba uduna gani ketai kada pak kali kim tere kan mau ba samla gantai wajule ya kata kejing bekala waju compare hiru ya usamla lejong bat kiwe shinrang ani metib usamla ka bina uya laman la kasngai ya kato ka bina ya lam rusteran bariam pentet gift kan kata ini ya lam shong bat ni ka kwa ngamia pat telano cu ya lam kai re nga waju kunyum ya la usamla ya kata korkom handai la utristom yo kan ni kumyo kata ayu ya kejing ie kumju ayu kejing kersian kumju ngan ong pi hadin habut anda ula biang ka kam ka jam anda ula biang ka kamai gaji ya pi unsa penlong sim en amdan syu manuru ha kejing im jung u kaba kanu ka kentai kala bat ban sim ya ka jaka ka jong pi handrei te ya kitu kisenrang ki bala don lupa kaspak peu ki bala don lupa nang sidong ki bom kim nang syu ban burom pi le ne kim nang syu ban ie je pi la raja ma piru kila ban bu da ka we namar belai kila don lupa ten nang sidong ngam ong ba barok kisenrang ki bala biang kambing jaman nei barok kisenrang ki bala biang donong sidong kide ki basniu hoi kide ki bapa handrei bala da yo ya uba trestom pim dai kin ban iben yu haba pijiet rejiet ba yo ba pi susha le ben la ne yo pi sus pinjenjar kai la jing im lejong hadin habut nang ta kabar kaba ki kan thai gin kam ban sung thu ba ka long ba phim dai ban tebe ya ushin rang ubas niu dan ketu kan ingut ki kan thai teks ki samla kan thai ki teks phira samla junga umju ula don samla showai ngan le komnu kulmar kle umju teks singa umju phone nga ni tang lada udan kam nga tang lada udan kam upa wan kendu nga shini upa wan kendu nga stai
tang ha kata kapor handai tang sudap ke kampat ju phone shu ju tek shu ya kum kita kijat senrang samla kan thai bi phim dei lanu ban tebe lani ban invest hoi ngas nguthu ka dei ka jinglong brio ka kan thai ladangi pulin nak psychology ba ka kan thai kan i ya u senrang uba ka yo ban tebe handai kan mau ba samla kan thai tebe kan hoi handai phi dei ban tebe ya u senrang uba dan kam uba dawa ya ka jing tebe jam phi kan phim dei ban shu tebe ya u senrang uba bun ka thai ni u senrang uba kam kai u senrang ubam i hok phi ubam tikana tebe kan tebe pa ya u senrang uba phi snuthu un sa don kat kan phi uba snuthu e phi kan dan ka tu kan ningut ka balai dan ka tu kan ningut ki kan thai ki tek singa ki omba aphirangan le kamno ngam nang te ban i ju samla la jong ngasngo ma swang i bai u nga i te u han re ngam nang pat ban i mata ni ngasngo ku ba si para pan namar bali ka long kum ni kadai ki jing bakala jong usin rang kamot ba usin rang usu tebe pala de phi nang phim yo su ban tebe yu ulong usin rang uba jem pala don kata kam jinglong sin rang ba sisa hakum kan ni kalpor phim dai ban su e no yu le ni pide bahaban ai kan je jing karshan la ne ke jing hikai u la da phi phila snuthu ya kata namar bale ke jing hikai ke dustur u khasi ka harna do na yeng nasem kapan mi ki sinrang ki ba jem ni kapan mi ki sinrang ki ba jem daw kapan mi ki sinrang ki ba sya paniya ha ka kan thai kan ma ba phim dai lanu ban sim ya ka lengkor ban le ban sim ya ka pajwa ban sansyar ki sinrang la dangi pulih hina ka tin jong bale ko angum no usinrang ulong kle usinrang ulong utrai usinrang ulong ubahalor uban i ya ka katai ngi pulih na kitab Genesis kolong khalai khasar ngaju ang barbor pan sasu pan satar hanrei pan sakwa hir bat u tengah jong pa un sansyar halor jong pa kan mau balada usamla jong pi don umlong halor jong pi umlong kle ya pi pin kwa hir yu dan ketu kani katai nong ngam nang ban i ya usamla jong balai namar ba dei maki ki ba sansyar ya usamla jong tagadau pidei ban aila di usin rang bo un sansyar lani bo un don hak ya kabor namar amdai manga keren manga hang ni andai kadai jing peniat ke jing bu renti jong blai track rat bo usin rang udong halor namar balada usin rang ulong halor pinsa ie ju pinsa buram yu ki kon ki ti ju pi kan sabah semet kin satip singi nadong sidong ka sabyang sebet namar ka jing ku jong blai kan don kat bat pi andai te kan ungut ki yeng kisem ki ba ka kantai kan long hakli ulok usu ko ungu bet kat ba ong kolok andai ki kon ki ti ki ba dekat ba tanglang ki kon ki ti ki ba be ki ba them Gomara ke jing kulmar kam kiu ke jing kesem lanu ru nanti kadau phim dei ban le ya kata ke jing bakala ke balai ke basau ke jing shong kha ka bakhlem le don ka tu gani samla gan thei ki bakloi ban shu pan ang la karangkap showroom seneng sene setai ya unu senang ki kuloi ban pan kap kan mau ba ke jing shong kha ka bakhlem le kalong ka bakala ni kan mau na ha po ko gospel UNS ha gana galilia ko ong no ba aba kawain kam don shu na kata ko jing don kat jong jisu ber kamaria katu ke jing jengki la erap da ke jing don kat jong blai lanang ipuli na ka gospel ju UNSC kal nong ba san khasan ko ong ba klemanga pin omla ban le klemanga pin omla ban le ngi kam barbor yo blai ha ka jing ye jong pi la da pi kwa ban don ke jing ke ba shirhem la ne ka ba yai ne don kam ban ya bai lang bat usamla la ni bat usamla jong pi phim de tang ban shu ya le kini ki kam jakhlea kam auria ka ne ka tai kan sa te marawi pi bat kan sa bu ipi ha ka jing kan om te song ya ka jing dei la ne ka jing kan om mora ya ka jing ba ka jong pi o ka don chibun ka jing mata ha ka jing wan jo kan ne ka teknologi dan chibun ki jing pensoi handre ngin jela na kapor bangin ya snow baru blai ding baru blai kenapa ngin won yo chibun ki jing kerku bat ka jing ba ha ka jing ka jongi kabasan ngan keren kadu kan ni kenang makan om jerong video kaniam don sibun ki kentai ki ong ba la da me kloi ban but niam nga la da kloi ban but niam nga tengah trek baik dan pada ki ong ngam trek ban but niam mia te kamta kan ni ka long ka jing bakala ka bakrau tap handre ya kan ni ka jing ha ka bai dei bat kaniam ngan keren pat ha ka bai ka video handre ha kan ni ka jing bakala ka ba ki kentai ki le ka long ba kan mau ba haba pi ong ya usin rang ban but niam pai ken usin rang kloen am sim ya ke jing klik kan ngur ki sin rang ki bangai hanong kendong kham tam ba pi lai tho se bat kalok lai tho ken ba au tang ba chu le jing siang hai ra pai belia ba chu le jing siang ra ji le jing siang na ka wir kan niam kalok na ka wir kan niam ta kum no pa lai ya tho ta pai tang ban yo sakramen kalok ta ken
khana tang ban yo baptisma ki khon taken ui de pei le jing siang shno hai thai chong hai ying bai song thu song thao hai ya pher palat kan yam tani su thao hai ra dai ngadon sibun ki perlok ki bang sinrang ki bang itu ki la ya don kalok ki khon ki kim ju ya lam lenti ya ki khon kim ju ya lam lenti ya kalok ha bukut kalok ka sibun kam khnyum yi chwa ma le jing mani la khnyum yu lok bom ju le je mani ya ki khon tim talam thu song thao na mar ble ya tho tala ya tho Henry la yo sakramen tala yo sakramen Henry ulok ju kiu si yang mani ju ya lam lenti ru ya ki khon kani kalang ba kalana do bas dang haba pijit kan the haba pijit u shinrang jit u shinrang uba pitikna balada ubut nya makana ya pi lada ubut nya makana ya pi udai ban shim ke jingkir kle ba unlong unong yalam namar bleng ong pi na kitab hawar na kitab sirakom no ukhun ubastat usyas neng ha ukpa de ukpa barbor ubas neng berkrau ikun kiti ubayalam lenti ki kun un erngiu un daw ukhun ubastat usyas neng ha ukpa Hari kajat beriu jingi kanungut ki ko kanungut ki rangba jingi ki basneng yala ki khon kiti ki bayalam lenti khon kiti hoi dan katuk kaningut nakadau basya le ben hagalok nakadau ba ki sim nakadau kalok kam aila je ki basneng ki khon da seneng ukpa le kumni le kamta mia belia skam jar mia une khon ude gadok kasnam junga mia li dai tang khsuit mia li te khon ko bro skam jar phim dei ban le kumta bat husiar ru ba phin ailat ya shenrang ba un yelam nanti pi hanrei ka ba hatam kalong ba jet paranyam kai phin ba pisuk phin ya yo ka jing kerku ka ba krai sibun ha ka jing imju pi pet ngam ong pi wa pi dei ban subscribe ya ka video junga ya ka channel junga la dei ban like ya ka video junga kita ka shongkat ka jis nguthu ju pi hanrei ka bang ko phin le kalong ba share ya ka video junga share ki we ki perlok ki ba pet ki ba rangkam ya ka aphira channel nalo kata dan sibun ki ba kwa ban bu e ka jingkli henyo not san khandai san lai arsan henyo not san khandai san lai arsan text singa na whatsapp what you phone nga bun kam what you phone text singa na whatsapp ladang alap ladang adon por ngan sa jubab e ka jingkli jupi ya thu ya nga ya karta jong pi ya karta jong samla jong pi ya thu ya nga ya kan usnem kan ubnai phila yalang phila late school na em pilih school na em tangkat talai teli ki bang ngadon kam pim dan kam mani thu inga ka sinong jupi pim ngam don kam pini thu inga ya ka kerteng jupi ngadon kam tangka ngadon kam ka rata jupi karta usamla jupi kaya kedan puli jupi bat kan usnem kan ubnai phila ilang kublai sibun perlok samla aphira purana ka aphira channel